Hallelujah. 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 Kaburam bat ka jingo hi ni Aisha belai baro. UBlei jing ilong badai hak ban yo kaburam bat ka jingiro baro. Ni ai ku belai pi. Para banget be i. Bat kin men ki para ki be i hak try Jesus Christ. Way baro da ka jing i ki jong belai. Ni ai ku belai fi ha ka karteng ka batiang tam. Ka ba im kemudian bor jong try jong ibo ulang Jesus Christ. Kene ka benta ban yo sngau ye ka kubor ka jong try. Ka kubor ka jong try ha kene ka por ba menta ka long ka dei ne ka ktien ka jong try. Bat ha kene ka por ka long ka kubor ka long shaphang ka ba ong ba UBlei ulong ka jingpynim jong. UBlei ulong ka jingpynim jonga jong pi. Kanong riem ko maneng ong na ka ktien jong try. Ka ba ong ka ktien jong belai. Kata ka dei na ka kitab jong Isaya khat aranong na khat ka baar. Ktien ki ong kumne. Hakmi UBlei ulong ka jingpynim jonga. Ngan syangya bat ngan om sngau syapting namar utrai Jehovah ulong ka bor. Bat ka jingruai jonga. Ula kelalong ka jingpynim jonga. Hakmi UBlei ulong ka jingpynim jonga. Ki para banget be i, ki men ki para ki be i, ki khon masus pa jong belai, ki khon ki be i ki jong belai. Ka ktien jong belai ka keren ngi ne ka por. Ka ktien jong belai ka pen pau ngi ka ne ka por. Ka ba ong ba bangin kmi da ka bangin tip ba uneu jisu ba uneu UBlei jong e. Ulong uba penim nyanga uba penim ya fia. Ong Hebrew khat ar lonong na khot ka ba ar da ka ba kmi shau jisu. Unong penlong unong penjanai bat udai ru udai unong penim jonga jong pi. Ulong ru uta unong penim jonga jong pi. Une udai ujisu Christ. Udai ujisu. Ujisu bo ulong ru UBlei. Ujisu ulong ru utrai. Ujisu ulong ru usem jonga jong pi. Ulong UBlei unong penim jonga jong pi. UBlei ulong ka jingpynim jonga jong pi jong he. Pek yelade yit yelade pentikna yelade kum ki bangai. Pentikna yelade hatu la penim ne em yenge. Hatu pila singu tikna ne em yeke bala penim ye fi. Nela penim yenge. Pek yelade yit yelade bishar pentikna yelade nganang ne nga penken mau ye fi. Kemau try bu nong penken mau nga penken mau ye fi. Ba pin pek yelade pin yit yelade pentikna yelade hatu la penim ne em ye fi. Hatu la penim ne em yenge. Namar uneu UBlei jongi. UBlei jong ka jingpynim. UBlei uba penim yanga lembi pi. Ka ktien jong belai ka angkum ta. Ladangi menta ni sngau tu halade. Ngim sngau tikna ka jingpynim. Ladab don na pedang pi dan artotin ni kata ka jingpynim. Pilong ki banget yu jisu. Hot pi ong pi pediang yu jisu. Hot pi long ki banget yu jisu, pi pediang yu jisu. Henry lada pi sngau artotin ni ka jingpynim. Hakane ka por ng aong yu pi. Hakane ki sngi ki ki por ki bangi ya ki bangi im ki ba menta ka long ba omde syu bangin kansting. Omde syu ki bangin lesting bangin pinti kenai yeladi. Hatu la penim ne em yanga. Hatu la penim ne em ye pi. Namar ba ngitip baik. Kene ka jingim ka bangi ring mensim. Kene ka jingim ka bangi tan mensim. Ka ba mentah kene ka selak ndo pertai ka bangi im. Kene ka dangkut. Bat kadang doi dang pui ki por dang kan pui ke por bakan kut. Namar UBlei labu kata ka put bakan kut kene ka jingim. Hari UBlei pat u ai shik we pat kata ka jingim. Kata ka jingim ko UBlei u ai ka long ba kata ka bam tip kut syok. Bat ubala ban yo kata tang kita hi kilang ibadon u Jesus Christ. Tang kita ki bangai yo Jesus.
Utau budan kon udan ka jingem. Utau bomdan kon umdan ka jingem. Ban yo kata ka jingem sa ka waipat kata ka jingem ka bam tip kot syu. Bat kata ka jingem ka bam tip kot syu kata ka jingem ka bam jikot ka dap tang da ka jingsuk ka dap tang da ka jingkemen kan dan kan shlai da ka jingsuk da ka jingkemen. Ha kata ka Jerusalem ka bathamai. Tang kita ke belai im kin poi ha kata ka Jerusalem ke bathamai ka region nga jingkular ka jumblai. Such sin nga ban biang ong pentikna yele dia. Pi ngau tikna ne am ke ba tu ye pi lapen em ne am. Ha kene ka por nga ong ye pi lada pi pimpat ngau tikna to pek yele di ba ka ktien jumblai ka ong na ki kam ki apostol ara nang nakhot ke ba sau pho da shibun ki wai pat ikin tin lo kan tu bat ul ong iki to pen im yele di na kana ka patang ben reu bat ke ba kan riang kini ki sni ki bangi em kini ka patang ben reu ke ba kan riang ba ker saudong tanga jing pen shoy saudong tanga jing sniu saudong kini ki sni ba i kalong bangai pai tanga jing sniu tanga jing pen shoy ke ba riam yo breu ada open klet yo breu kata ka jing pen em kan mau syu ia kata ka jing em ke ba bam ji kon ngapen kan mau pinang ne ka ktien jom belai ka ong hang ne to pen im yela di na kana ka pateng ben reu bat ke ba kan riang pen im yala de na kana ka pateng ben reu bat ke ba kan riang kini ki singi ke bang em ki singi ke ba ki ya ke bang em ki ya ke ba ki por bang idon ka por ba khat tu ki singi ke bang idon ki singi ba khat tu ko ki lok ki para banget ken men ki para nga ong ye pi lada pimpat pediang yu jisu pediang yu jisu lada pimpat syakri yu jisu syakri no yu jisu lada pimpat kok ngu yu jisu kok ngu no yu jisu kras lada pimpat sengau tiknai ka jing pen em to shim halade ban pen em yelade dawa pi pediang yu jisu haga dok not jong pi dawa pediang yu jisu haga dok not jong pi I love you jisu unwan haga dok not jong pi I love you men simbakoi I love you men simbakoi unwan ban rung hapo ka dok not jong pi ong wan men simbakoi rung hapo jonga rung shong shenshar hapo jonga yalam men simbakoi yanga yalam jisu yanga hikai jisu yanga lan don na prengi pi pimpat i you jisu i you jisu namar kata kai jiwan ge jong trai kalahajan haduk kata-kata hari yolis se utrai unwan un syam ye pi haka jingok tiak lengai haka jingkon oi ke pertai yolis se pi yap ka jinglong ba kan jaman sim pin syae no pin babe de te kau ong Jeremia prala nang nakhat ke ba arpel ka ayom ot kala dir shisha ngap kata ka ayom ot kala dir shisha ngap kala yur kala wai yangi syam la pen em kane ka dik keren ke ktien jong trai kene keren ke ktien jo belek ang ka ayom ot kala dir shisha yo le seu jisun wan le shai le chisngi la kano ko por ka jingwano jisu un syam ne pi pin yo thia ha ka jingkan oi ka jing sngo ba ka perthai pin yo thia ha ka jingkan oi ka jing ijli ka perthai pin yo thia ha ka jing yap ka bakan jaman sem pin sha e no ha ka jingrong no te pin babe ko lok pin babe ka ta ka por herengi pen ken mau pin nang ne ka long bet yalade marka ayam ot shisha kala dir kala yur te kala wai yolese ye pi syam la pen em yolese ye pi syam la pen em de te kadau ko mo ong ki kam ki apostol ong ala nang khot ba sao po to pen em yelade na ka ka pateng ben reu bat ka bakan riang UBlei ulong ka jing pen em lade pi pediang yu jisu lade pi nget yu jisu lade pi kongo yu jisu lade pi syakri yu jisu lade pi pen sngaw baha yu jisu lade pi imbar yu jisu udon kabor ban map iki pop jong pi udon kabor ban sai pi na pungkti ahor udon kabor ban pedim nya pi udon kabor ban sai ban pengkhoi nya pi udon kabor ban ai pi ka sok dilek bacana udan kabar jisu belai jeng ilong badan kabar badan kabar ban pen em ye phi udan kabar ban ai pi ka jing em ka bam jukot udan kabar ban ai pi kata ka jing em ka bam jukot ba phin yo im ha kata ka jing em bam jukot UBlei ai phi ha ka jing suk ha ka jing kemen ka bajanai ka jawa udan kabar ban pelai pi ka dujak
Udon kabor ban pelait pin ketin jong giseng. Lade pi nget yo jiso. Lade pi kokngok yo jiso. Lade pi syakri yo jiso. Lade pi imbat yo jiso. Lade pi pensingau bahaya yo jiso. Lade pi bot yo jiso. Pi tiap nem. Kai ba jia yo Daniel. Pulih na kitab jong Daniel riu lo nang dekat ke ba khan riu. Teu sim ulah hukum ban kam yo Daniel ban berat yo hakram giseng. Bat kila berat yo hakram giseng. Usim ong ni we kentin ong. Ai bo no UBlei ba me syakri klam dapot. Un pen im yame. Shisha una UBlei Jehovah. Ulong UBlei uba danbor, uba tip, uba itu ialah ki jong ki kon, uba mju kun suat ialah ka jong ki kon. UBlei udon ringkat lembat Daniel. Kising kim la ban penjot ika mat jong i lam ki sim jong iru. Usai penban yo ban ya tia ringkat bat kising. Pi ni am ka bor ba pla jong UBlei. UBlei ubadan bor, UBlei Jehovah, ulang UBlei badan bor, uba penim ya Daniel na ki kitin kiseng. Ya piru kumju namar UBlei bagi syakri, UBlei badan bor, UBlei badan bor, ubala ban pelaj engai pi na ka kitin jang ka tujak. Oh, try jing ilong baba. Oh, UBlei jing ilong baba. UBlei jing ilong bakoj. Uba pen em nga, uba pen em ye fi. Ko kin men ki para, ki lok ki jor, ki para banget baet. To tip ba une UBlei ulong ka jing pen em. Ban pen em ye fi, ban pen em nga ai ngo yo UBlei utrai le pen em nga ai ngo yo UBlei ki kam ba bah jung o nga ai ngo yo try ki kam janga jing e ki jung u ko pau ka banga i de ki khamat janga UBlei mju e no nga UBlei mju e rang li nga UBlei mju e kun suat nga ya ka banga i ka kchi jung UBlei ka ba don ring kat lam ha ka jing em janga de te kadau la de don ha pedeng janga jing sngo du jing kerman. Lalu pip don hapdeng jing singau du jing kremen baka jing em jong pi pim singau tikena ban yok pediang ia kata ka jing em ka bam jikot pim yok singau tikena ban poi ha kata ka jing em ka bam jikot pim singau tikena ban poi kata ka Jerusalem ke bathamai lada pi don na pedeng yo pi kata ka jing singau artatin len yar show belai yam hau belai khad karpat yo belai ang try isnai yanga u Petros u yam hau try ulen yar hau try habau i kata ka eryang ka jor habau i kata ka duriau ka kifala habau i kata ka serniu janga jiap u angko try tapen emnga naga gospel jong Matius kat saulu nang dekat ka ba lai pel te habau le i kata ka eryang ka ba jur ba habau i kata ka duriau ka lakit fola ha i ba kata ka duriau ka jingjeliu don ha pedeng ka duriau hang ta lawan ka jing singau syapteng hang tau le singau thu ba ka gm jinga ka kot hang ne ka lat ka don uban lai im ka long hau jiso Piru kumju la da pidon kata ka jing singau du jing kermen. La pi singau ha kata ka jing singau artatin. Pila singau la kut lat ka lat ka don nya pi hau jiso. Ka kabui pi ka don hau jiso. Ka batang u jisu hi ubala ban ya rap ya pi. Ka batang u jisu hi ubala ban singau sen ai ya pi. Ka batang u jisu hi ubala ban lep hai pi. Ka batang u jisu hi gulong UBlei ubakloi ban ubakloi ban ya rap ban pen im ya pi ban pelai ya pi na ki nem sneu ban pelai ya pi na ka jingpang ban pelai ya pi na ka dujak ban pelai ya pi na ka pop ban pelai ya pi na ka lanti jang ka jingyap ban penim ya pi batang u jisu ye batang UBlei uba danbor uba lak ban ya rap ya pi namar ulang UBlei ulang ka jing penem uba kwa yang ya pi bangin long ki ba em ha ka hima jang o bat kwa ya pi pin im ha ka hima jang o de te ka ulong koloi Bani rap ye pi, bani rap ye nge. Dalam pi kot kerpat, ye ke kerteng utrai. On pen emi pi. Ong Paul apostol, syekin nong rom, ka syitiu Paul apostol, syekin nong rom, na ka ba syipeu lo nong, da kot ke ba kat lai. Namar unu baru ba kot kerpat, ye ke kerteng utrai. On pen em ya o. Unu ba duai. Unu ba yam hau utrai. UBlei yo sengyau. Lada pi duai, UBlei yo sengyau. Lada pi yam, UBlei yo sengyau. Pi tiap nem, ko kin men ki para ka jing duai jung pi ka long UBlei yo sengyau wat artatin habangi duai ngim de ban artatin UBlei u yo sengyau jing duai jung pi UBlei yo sengyau jing duai jung
Abang ni namarununu barok bakhat karpat ikarteng try on pen em nya o. Kene ong aktin jo try on pen em mi u ong aktin jo belai. Unu nu bakhat karpat ikarteng try. Unu nu bawan hau jisu belai ong anom kan taju syabar. U belai pediang sengau ba ipi. U belai pediang sengau ba. U anga pediang sengau ba. Unu nu bawan hanga. Unu nu bawan hau belai. U pediang sengau ba. Juk kan taji. Pet ye la de. La de pi sengau tu ila de menta kalong. Pedang don haka pop. Te kalabamut nak keloi-keloi. Pai syok try. Kemba ong ka situ pol apostol cikenong rom. Lai le nong khot ba arp lai. Namar barok ngila lek pop. Bat ngila du le nong ka buram ga jo belai. La de pi sengau tu pi lek pop. Lada pi sengau tu pidang yai lek ka pop pidang lek pop hari kalabamut no keloi pai syo belai ublei kan tai ria fi ublei ju be ya fi upediang sengau bahala da piwan kadau na maru ik palat ya fi te u i ya fi haduk kata ublei i ya fi lada pi i bagi pop jong pi te kalabamut no keloi pai syo trai ublei ukwa ban yalami pi hakata ka Jerusalem ke batamai kiba don ha Jerusalem kiba thamai tang kita kiba layem ong Joel aranong nakot kiba lai puat kiba ong kan jaru ba uwei puai baro ba khot kerpat ekerteng utrai on pen em ni o na ba ha Jerusalem bat ha Sion kin long ken kita tang kita kiba layem hi kin siong kin sa kiban pui hakata ka Jerusalem kiban yo pui hakata ka Sion tang kita hi kilong kibalayem kita kiba kloi ban kalabamut kiba kloi ban etno ekapop kiba kloi ban pan map ekipop kiba kloi ban pan map ekipop kibalayem kita ki bru kibalayo map ekipop kibala pediang yu jisu kibala pediang yu mensim khoi kibala kharsin kibala kom yu bru matmai kibala pongga jungan kiba le tang kita ki preo ken layem ong kati jong try ki khon be i jong belai ki khon ki basus pa jong belai na ong ye fia what shifting hani ka slak hando perthai ke bang em unong shun ki ker saudong ye fia hari haki nong shun ka dakshna haki kalong ka jing penchat hapi ki khon jong belai ka ka jing pen em ka taru kalong na UBlei ong Filipi Chilanong na kot ka ba arpo pra. But klem da pen shifting yipi. Haka ay na kita kinong shun. Henroy haki ka long ka day ka dakshna ka jingpen chan. Henroy happy ka day ka jingpen im ka taru ka long day na UBlei. Ka day na UBlei. Ka tao nga kachin jong try. Ka tao nga kachin jong belai. Kinong shun. Kiba shun yi ki kun jong belai. Kiba isi yi ki kun ki jong belai. Haki kalong ka dakshna ka jing penchat. Henry happy ki khon jo belai. Ka jing penyam. Ka taruh kalong na UBlei. Namar UBlei ulong ka jing penyam. UBlei ulong unong yarap yafi. UBlei unong suspak yafi. UBlei udai unong petim jong fi. UBlei udai unong yalam jongi. Ujisu baulong try jongi. Ujisu baulong saim jongi. Ujisu udai kunrat jonga kunrat jong pia kene ka khubor ha kene ka por ka ba menta UBlei ulong jong ka ching penan nga kentu nga ye verify I yo jisu shekri yo jisu da ka dok not ka ba kaman da ka man sim ka ba kaman yai minot ha ke jing duai yai ne minot ha ke jing duai Syarai duai. Imbat UBlei. Yait bat UBlei. Pen krek laga jangga GM. Pimtip kan jia kendit kan jingwan rong no. Pen krek lupa. Kan show ye ke umpniang ba kan jaman sim ki jong pia. UBlei ker kui fi. Un ker kui jone ke por. Ngine duai. Try nga ai ngo ime. Ngasngau ngo ime belai be. Ngiyok long kan ke por. Ban syashkor ke kecil jome. Ban sngap ini ke kubor. Kerku UBlei ki para bangek beik. Kin men ki para lok para jor. Ki bayok sngau kan ke kubor. Kerku ki kotrai. Dan rengkat lamat ki UBlei jonga. Ngaduai ngapan kerteng Jisu. Amen. Amen. UBlei uyok ban kerku ifi. Ngin si kendo hak wepat ban yok sngau ye kubor jong trai.
UBlei ker kuna menta borom jung. Amen.